Mentakis ngi ke arfasan terik kelalengkot araja R4R layok ban play ya ke office rekam betemai jong ke United Democratic Party bat haka jo kapor layok ru ban pentemai ya ke nongkit kam bapura jong ke parti kaban setrekam na ke bentaki laisnem haka nigas ngi layok ban play perda ya ke office rekam betemai bat pentemai ya ke nongkit kam jong ke parti da oba Piyush Marwen MLA MDC jong Garaniko constituency ubalong ru kum presiden jong ke UDP Southwest Khasil District harangkat ke jingadon lang jong uma Kirmen Shilla menteri jong ke sorkar jela obrepe ya katnat social welfare bat kiwe haba kren bat ba MCM ya kinongkit kam betumai uba Piyush Marwen ulaong ba nangni syakmat kin senang yele shitom menteri shirhem ya ki kam omtang hagane gesngi ba ke shimti Henry Hakipor baro khnang ba ka jingpen kre na ka benta ke election jong usnem banwan kanlong ka bajanai bat yo ban poi syakathong hagane gesngi layo ru ya ka jingkren IMCM na uma Kirmen Shilla menteri ke sorkar jela haka ba ulaong ba haba ke shimti ya ka kam kidi ban note ban kren ya ka jing shisharu ban long ru ki bri ki bayasha lengba ka jing play ya ka ne ko office rekam bat bentumai ru ya ki nongkit kam kandalong ka jing mentoy na ka banta ki kam ki babun jong ka parti hi baro ka wei ong uba Kirmen Shilla ya ka jing lang lapan ya daw ba es nong se presiden ka UDP mau kerwat circle nakaniga district yung ba kung kilidar ni de banra shishi hajar bol kumpleshi bol ma nangi skim yo baro kini leaders yung kin yo persang nada pimla ban wanra shi hajar bol ngan ong kile baro ngi bedon hame alis nadangi la ban wanra arnul kita ki arnul ru khot yang sa arnul multiply kita by 2m no way to nganul badong bahag kawai kisni baro kini kinong shom jong kani ke district kinde ki member jong ke UDP baro tena kata ni persang ban khot iwe plus namba ki member jong ke UDP kinong ke bobot ban ngasok ne banong ba pila ya persang ban poni ni ke parti UDP hagni ga ni bala persang regala don lupa no do menswa na yo sio ya di jing ong jong kinong ba ne yang bangila judon ting ko balai mo ki MLA bala yo na ki district na ki constituency ninge skep how the atar atularu dak jitre shiton jopi ninum do jikrben nin yo MLA na ko party UDP the population boni pi baro jitre shiton jopi kan proof how atulai the relien jogi na the state rule persang ban ai ki chingerap kat ki bala hagi ni mun por pi don kam lang bai ba bius ba de MLA ha po chen ki district ninge jitre shiton borba nên bạn xem bạn kêu được party UDP bạn kecilnya sah jadi nangis scam yang untuk cikremen bahwa awal ada cara pelai ini yo MLA kedon borong nanti di konstitusi andai kebohong iba menen ini parti menurut kandidat ini scam kilo ki kandidat ki badon kita mesen ban kontes nang parti UDP reshitom peni yang kata potensial jompi satu parti hantam pojong state kan senap ya kesul jong pai ba nang kini kathai nama to party ban ai ke tiket kabanukong badon kame kini ko voice jong pai ba jong tu konstitusi te manubala kon rai kata ko voice nang scam ba ke party jomiru kan pensiun kan ai kan le ya kam ko bahatam nang ta ban ai tiket best of luck ngam tim manui de candidate mo ban nang scam candidate ban jet nang kini ka konstitusi de kandidat ban rakyat kata ka jingjob haul ajar apulai namar ngisu thu bat ngiu i ha kani kapor ki pamentah babaro ki paiba jong ka state ki phai khmat syaka party UDP namar padai tang kani ka regional party ka party ka bahe ka party ka bayar ka parti ka ba nado ki por ki ba menswa ka parti ka ba yang hakanong rim pun mo hakani ka wat akarin diaro mata ki phai khmat syaki regional party syaka parti ka pami napo ka jela ka jungi ka parti rilum ka ba ngingitip ya ki jinge ya ki jingjar ya ki jingnon kam jong upaj pa Tengah UI ha kani ka state ka jungi ni nuksa ha kani ka election ki paladep
mo na po Giant Hills ngidon nyaw tali ki konsumsi Henry lai tali ki konsumsi kadai na po kapati kajungi bagi kermen scam ha kani ka snam arjar arpulairu na po Giant Hills ngin sayo bun tali kisit but PE ha po kini ki election ki by election ki baladep election ha po ranikor ki pa ki paikmat ya ka parti UDP election na po sila ki paikmat ki pa ki penjot ya ka parti UDP wan ka by election na po mau pulang ki pa ki paikmat siya ka parti UDP badai tangkan ni ka parti kapala banyele bat UA ki parti PUE ba kini ki National Party kumno kalong mentah ka Kongres kumno kalong mentah ka BJP ngatrai hapo ka jela ka jungi ka tei ka basuk bagi pejba jungi ki pediam ki pejba ki paikmat na kapta ka parti ka jungi tingi khot ngiwe mo lengba kane kapor ka mentah lengba kajing pensawa ka jongpi balada nikwa ben simsang dalade yalade tongin paikmat syaka parti UDP nama badai tangkani ka parti kala kepala benjele benyakun bat UA ki parti te kani baro te ngin i ha ka jing start ke jongpi ban pen sngau ban pen soltho syaki paiba hapo ka konsumsi hi baro kawai Panang le yang kijing banyak di parti banyak kiwe ru hendri ngai iba idon ki rurung ba kibala khamya ya ka jingmut kijing perkhat na kamta banya aibut aibor lang na kamta ban klan ya ka parti te kumbala ai jingmut ki rurung ba mene ha ka jingya dei jumki jing yajan bat ki ba sibun ki ba ngihap benon kam dengan ngai ba na kalian ka jung piru haba pilayo ya ka body ki jing trikam na kamta ban penkhlan ya ka parti ngidon kam lang hi banyak khot lang banyak ai jumut lang banyak snaplem ya iwe pa iwe ya ka jing ai ka jingmut ka bapha te haba ya dei pat bat kiwe ki kam don na kalian ka jongpi pila pen snow haba ya dei bat u kandidat ho ya kata ngimla hi banlen ba pen klan ya ka parti ni non kam yo kandidat lesi tang kinong ilam kalong ka bae ngimla belen ya kata kadai ka jing sisha hendrei na kaliang ka parti ngila dep banyak keren habaya dei bat ka makurwat bangin pendep sual ban pen scam ya kinong kitkam enda ngila dep pen scam ya kinong kitkam ngangai ba kinong elam jong ka circle kinle la ka jong ka bentah na kamta kakam habaya dei bat kandidat hoi na kaliang ka jungi ka district ru niya trilang na kaliang ka central body ru niya trilang na marba katkum ka rule hi jong ka party ka final decision habaya dei batu kandidat kadai ka central body ka jingrai ka pakatu na kaliang ka circle kan pa sa district but na kaliang gajungi ka district ngin pa sa ka central handre ngimdu jingkerman ngan ong yepi hang ni ba na kaliang ka party gajungi da ka basyai ba hau neru arjar arpulai ba ka UDP kanyale baik na po mau kurwat konstitusi kumbang ngapan biang sisisin ya ka kandidat ngin sampai hagi kisni kipor mo mar kamdei bagi ong lakaki palat ndrei nginang don ya kapor